khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Principal ka Khatsawphra College, u Bah Boldness Nongrum, u la ong ba ka jingrakhe ka college ïa ka jingdap 10 snem ka higher secondary ka long ban pynsah jingkynmaw bad ruh ban plie lad ïa ki khynnah skul ba kin lah ban shim bynta ha rynsan ban pyni ïa ki sap jong ki. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 20 tarik Jylliew 2025, ha ka jingrakhe kane ka college ïa ka jingdap 10 snem jong ka higher secondary school, u la kyrpad ruh ïa ki paidbah nongshong shnong ka Mairang ba kin wan ban ïashim bynta ban peit ïa ka jingpyni pynbyrngia ba ak da ki khynnah skul ban sa pyni sa lashai ka sngi ha ka por 3 baje bad 4 baje janmiet. U la ong ruh ba ki paidbah kiba kwah ban wan kim dei ban khuslai shaphang ka jingsiew, hynrei tang ban ïa ai katba ki lah, bad ki bym lah ruh ki lah ban wan peit ei. U la ong ba ki jingpyni ki dei kiba la shna khnang ha ka liang ka dustur u Khasi, bad la kren da ka ktien English khnang ban pyni ruh sha kiwei ki jaitbynriew ba kin tip ïa ka khana puriskam jong ka jaitbynriew Khasi. U la ïathuh ruh ba ha ka por ba sdang nyngkong ïa kane ka skul, ki don tang 48 ngut ki khynnah, hynrei haduh mynta ki la don haduh 616 ngut. U la ïathuh ruh ba ka college ka kiew bha ha ka liang ka jingpass bha ki khynnah. U la ïathuh ruh ba ha kane ka skul ki don ruh ki khynnah kiba don jingduna dkhot met, nangta ki khynnah kiba wan na ka ïing ka sem kaba duna ha ka ïoh ka kot, ki wan lut ha kane ka college, namar ba kane ka college ka ai ka jingïarap na ka bynta kito ki khynnah kiba wan na ka longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot. Mynta ka sngi ka 20 tarik jong u bnai June 2025, ka college ka jong ngi ba la tip ïa ka kum ka Khatsawphra College, ngi rakhe ïa ka jingdap 10 snem ka jingshakri jong ka higher secondary. Ngi sdang ïa kane ka higher secondary ha u 2015, te mynta la dap 10 snem pura, 2025. Te ngi pynlong ïa kane ka program ha kaba ngin sa jingkynmaw ïa ka kum kane ka jingdap 10 snem da ka skul hi baroh kawei, ka college. Ngi don ki khynnah, ngi don ki nonghikai, ngi don baroh ki kmie ki kpa kiba ki don mynta ka sngi. Nangta na ka liang jong ka KGB members ba kumta ter ter. Nga tharai phi la ïohi hangto ba mynta ka sngi ka main program ka long ngi present lane ngi pyni ha phi ïa ka sap jong ki student ki jong ngi, wei dei bad ka musical play. Balei ngi kwah ban, balei ngi leh ïa kane ka kam ka long, ngi kwah ba ki khynnah jong ngi kin ïoh ïa ka proper stage, ïa ka stage kaba biang khnang ba kin lah ban pyni ïa ka sap kaba ki don. Lymda ngi shna kine ki stage kiba heh kumto ba phi i, ka mut ki khynnah jong ngi kin ym ïoh lad ïa ka pynpaw ïa ka sap kaba ki don ha ki. Te nga tharai ngeit ba phi la sakhi ïa kaei kaba mynta sngi ka leh. Te na ka liang jong ngi, ngi don ka appeal. Ym dei tang na bynta ki khynnah, hynrei ïa wat ki paidbah ruh, ki paidbah jong kane ka shnong, ki shong hangne hapoh Mairang baroh kawei, ka area jong ka, ba ki lah ban join lang bad ngi. Ngi don saw tylli ki show, saw tylli ki jingpyni. Ïa mynta ngi step 10 shiteng, mynta ngin don sha mynta kawei ba dei 2 baje, bad lashai ka por 4 baje bad 6 baje. Te ki paidbah ki lah ban wan khlem da sngewkhuslai shaphang ka jingsiew. Ngi don makra, ngi don oskat, ka long ba tang ban ïa donate, ba phi lah ban ïa donate, to ïa donate, to ym lah te leh kumno, ngi lah ban ïa shu peit ei ruh ngi lah ban ong kumta, namar kane ka long ka educational program. Ka jingai jinghikai shaphang ki folk tales jong ngi ki Khasi. Ngi don la ki jong ngi ki story ki jong ngi kiba ki dang sah kut tang ha para ma ngi ki Khasi. Hooid ngi tu khana da ka Khasi, ki story ki dei ki Khasi. Te hynrei ngi kwah ban showcase ïa kane ruh sha kiwei, ïa kiwei pat ki jylla, mo, ki state. Kiwei ki jaitbynriew kin tip aïu ba ki Khasi ki don la ki jong ki khana jong ki. Te phi i ka story, o ka jinglehkai mynta sngi ka dei ka phareng, ka jingmut ka long ba kane ka jingpynleh jong ngi ha kane ka sngi ka long ba ngin kynting ruh ïa ki khynnah ba kin kumno kynnoh, kumno ban kren phareng da ka drama, mo. Nangta ha kajuh ka por ruh ban pynsaphriang sha kiwei ruh ki jaitbynriew ïa ki folk tales ne kita ki khana parom jong ngi ki khun Khasi. Naduh ka thong ka jong ngi. Naduh mynno la seng ïa ka skul? Ïa kane ka skul kumto ma la ong mynta, snem 2015. Ka mut 2015, te mynta la dap 10 snem. Hangne ki don naduh klas aïu, ki don tang higher? Naduh klas 11, klas 12. Phi haba nyngkong ngi don kumto ba nga ïathuh mynne, ngi don tang 48 ngut Ma nga act ba nga wei long 148 ne 148. Te kata ka long ka jingmut ka sdang nangto no 148. Mynta ngi la don haduh 616 ngut tang hapoh ka klas 11 bad klas 12. Kita ka long jingdon ka jingkiew stet. Te ki result ruh nga la ïathuh mynne te ka bha kumto. Cent percent kiba bun hi ki long 95 plus. Lada ngim ïoh 100 percent ruh hynrei 95 plus. Ta ka long ka jingkiew jong kane ka college ka jong ngi lyngba ka higher secondary. Ki, ki drama kiba phi pynlong mynne? Mynne ngi pynlong ki drama halor ki khana shaphang u lum kylang bad sumper. Kine ki long shipara. Haba hangne ngi don kumba shipara shipara, commerce bad arts, nangta degree bad higher secondary. Ïa kaba ngi dei ban ïa burom iwei iwei, ban ïa long kawei, ban ïa tylli, dei ban ïa shoh ïa dat kumto story mynne, dei kito mynne phi la pyni ba khatduh ka long ba dei ban ïa tylli shi ïing shi sem. Dei ban ïa ïeit ïa burom hapdeng para bangeit. Te nangta ka story sa kawei ba dei ka khana ka dei sha halor jong ka Umiam bad ka Umngot. Kumno kine ki ïakhun, ki don kata ka jingïathong ba mano ban poi kloi shathie sha thaiñ Bangladesh ba ong mynta Sylhet, ha kaba ka Umiam bad ka Ngot ki thong ïa kata. Ngi i hangto ka Umngot ka long kaba ïashah khynnah ka dei para. Ka ïaid bad lynti kaba jngai, lynti ba kyllaiñ ruh hynrei ka poi tiap hangthie, ka poi nyngkong ma ka. Bad ka Iam bad ka la miet ban kiew sha ki lum sha ki wah, ka thom ïa kine ki, ka kham slem. Bad ïa kumba ha te ka jah lynti. Namar ba ka tur ïa ki raid ïa ki raid dam. Dei suk, ka khana hi ka long haba khatduh ka jop ka Umngot ïa ka Umiam. Te ka jingmut ka long ba ki khynnah hangne ruh ki dei ban long kum kine ki wah, ha kaba kin ïa tyllun kumto ïa ka jingpule jong ki, kin mareh, kin ïa beh, kumba ka ong kane ka motto jong ngi ba ngin beh sha ka thong. Te ngi dei ban poi ruh shaduh ka thong kumto ba la ïa ka khana. Te ngi don ruh katu ka story mynne shaphang Rongha. Ïa ka bor jong u, ka jingkhlaiñ ka jong u bad kumta ter ter. Kane ka represent ïa ka jingkhlaiñ jong kane ka skul ka jong ngi. Mynshuwa nga ong ïa phi ngi don tang tu 48. Dei mynta la long haduh 616, ka la long kum ka khoram ha pdiang lut ki baroh khoit hangne. Ïa hangto ïa ka story jong ka ka ïa kumno. Bad ka ïadei ruh bad kane ka skul jong ngi 148. Ha kaba mynta snem lei kane ka result ka bha bha, lada kam don kane ka skul ngeit ïa nga bun kin duh ïa ka jingspah, la tang 200 duh. Ngi hangne mynta snem ngi la haduh 400. Ngi hap ban leh double. Ngi ha kine snem lada 250 lane 300 duna, mynta haduh 400 tang ki khynnah 11. Imagine ïa kata. Sngap. Lada kam dei ka khoram ha ym lah ban pdiang. Te to ka long khoram ha balei, hangne don lut ki nonghikai, ngi hap thung double, ka skul, ka class, ka bench, ka desk, ngi hap shna double double. Bad kumta na ka liang jong ngi, ngi trei bor bha ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah. Te to. Ka buit khyndiat ngi kwah ban kylli. Sebagai ïa kaba pynlong ba phin jied ïa kane ka kyrteng ban ai 148. Nyngkong ka long ka jingjied ïa ka kyrteng. Phi ngi la don ka Tirot Sing College hangta da kaba burom. Te ka hima pat kam don. Ka kyrteng 148 ka dei kyrteng jong ka hima Nongkhlaw. Ha kaba ngi tip ïa ka kum ka hima 148. Bad ïa kane ka skul ruh ngi don ïa kane ka kynhun kaba ngi khot ka, ngi don ïa kane ka KSA, 148 Sport Association, kaba long ka sponsoring body ïa kane ka skul. Te ngi pynsah nam kyrteng jong ka hima, kyrteng jong kane ka 148. Te ka jingthmu jong kane ka long na ka bynta ban ai service ïa ki baduk, ki bakyrduh, phi ïa ngi don bun ki baduna, ki ba-anna, hangne lut pyrkhat ka long kum kata ka skul kaba ïakhleh lang bad kine ki baduna ruh. Kito ki bym lah bor ban leit sha Shillong, dei ta ka daw mo, ha ka jingduk ka jingkyrduh, bun ha ki kmie ki kpa, balei ki sa wan hangne ruh, namar ba ki i ïa ka jingai jingshakri jong ngi, ha kaba ngi shakri nyngkong khamtam ïa kito kiba tlot ha ka ïoh ka kot, ngi ai ka jingshakri, ki bym, ba bun de ngim shu shu ïa phi, ba ngi buh kumta bicycle hynrei ngi kyrshan ïa ma ngi ïa ki. Teng teng ki bym don ban bicycle, ngi phah trei noh ïa ka kam nangta hangne hapoh skul, phah sar ka ïa phah sar, ngi ai ba de ïa ka, ngi pyllait ïa ka fees nangta. Te kito ki khynnah kiba don jingduna ruh ngi ai ka jingïarap bad kiba kum kita. Kane ka long ka thong ka jong ngi ban ai ka jingshakri na ka bynta kiba donkam ïa ka jingïarap. Khublei shibun, te kumba ngi tip mynta ka sngi ngi rakhe ïa ka jingdap 10 snem jong ka skul ka jong ngi. Naduh ngi plie naduh 2015. Bad ha kane ka jingrakhe ka jong ngi kan long baroh shi snem ha jingshisha, ka shuwa ba ngi plie mynta ka sngi. Te ha ki jingplie jong ngi mynta ka sngi ngi leh da ka musical show, musical play, ha kaba ngi ai kyrteng ïa ka Groundbreakers. Te ngi la dep mynta kawei ka show. Kan dei ar sngi kane, te nga lyngba kane ka kyrwoh ruh nga kyrpad ïa baroh ki paidbah kiba ïeit kane. Sngewbha wan lashai ka sngi, ka sngi Saitjaiñ, ngin dang don sa ar tylli ki shows, kawei ka dei ha ka por 4 baje, bad kawei ka dei ha ka por 6 baje janmiet, ym dei mynsiem, janmiet. So 4 baje bad 6 baje. Te ngin lyngba kane nga khot, ïawer ïa baroh ki briew kiba don hangne jan lewat kiba na jngai ruh ba kin wan namar ba kane ka kynja show ka dei kaba pher haduh katta ha kaba ki leh hi ki khynnah ki jong ngi, kata dei number one kaba ngi hap ba ban ai mynsiem. Nga tharai ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïarap, ngin ai mynsiem, ngin kynteng. Hynrei lada ym don kumne ka mut lano lano ruh ki khynnah samla jong ngi kin ym mih, kin ym mih tad da lei lei ruh. Te lyngba kane lada phi ïa wan ban support, te ngin kmen shibun, sa shisien ka por 4 baje bad 6 baje lashai ka sngi, ha ka sngi Saitjaiñ. Phi lah ban batai khyndiat ïa ka jing, ka jingjied ïa kane Groundbreakers ka long ba ngi ïaid ïa kine ki khana tang jong Khasi. Kata kumba la ong mynne ngi pynban shaphang u Lum Symper, Lum Kyllang ka jingïadei jong ki. Te nangta de ka wah Umiam bad ka Umngot. Te nangta de u don sa u Khoh Ramhah. Te lyngba kine ki khana tang jong ngi Khasi kiba ngi tip, ngi la pule ha skul tangba ngi hap ban pynkynmaw, ïai pynkynmaw, khnang ba ngin kynmaw. Namar wat da suppose kumba ngi ruh mynta da ngim leh ngi la klet. Ha jingim ba man ka sngi ka jong ngi ngim da kynmaw than shuh ïa kine kiba, kine ki khana. Te lyngba kane ka mut ka pynkynmaw kawei, and kawei ka jingmut hi ka long Groundbreakers ruh. Ba ki dei kine kiba pynkhih, kiba pynkhih ïa kane ka show baroh kawei khnang ba ngin kynmaw biang. Kata ka jingmut hi, mynne dei kata ban ïa kynmaw biang, bad ban ïohi ruh ïa ki khynnah jong ngi.